Hakasngi ke baka Khasi Students Union Maukhar Circle kalapan long ya ke program thang membeti kum kadak ban penram ya ki brio ki besim no ka jing emi hebret in sapiraling do maunai nakalyang ka advisor ka seng long kemi Maukhar Circle kalakran halor kani ka jing jar ringkat ka jing penram jur haba ai jing kran ha kani ka jing alang kani ka long kemi kala ong baki brio ki balle ya ka ni ka kam ki de ki khawput bat ban kerpat ya ka sarkar ban kem mardor ya ki Nalor kata kalau ongru nak jingjor jong kini ki kam thombor kalong ke aka ke balle ran ban khot ye kani kari kum kari tip brio tip blai Okay. Ya kali berok kebayang itu banyak kan lebih banyak kan punya. Maukhar Circle kabla shimkia ya kani ka binta kabalong ka jingsno jungi kum kilong kami ngayang hangni kum ka kami ban ngayang hangni ru hot ngadi ru ka advisor jong ka sengkin thai Maukhar bat ngayang hangni ban kren kum ka kami ya ka ei ka ba ikmi jong insa pira lingno maunai ismo hakadok nut ke jui kajing pang kajing pan kadok nut chung ka kami habakum kani kajing ja pawan ja hakajing im kajongki kum kalong yin kum ka kami kajing pang kajing pan kadok nut ke jui pakai yin ke jui de hakani ka pon ka ei ka ba ngakwa ban kerpat kalong yang ini kum kari bakajat benriu kum ikun samla kilong tumi kilong kapa bangi ngindam grup aki kijat kijungi deki khoksiu kijungi ngindam nginduai nak minta kari bakajat benriu kijungi bakum kini kijat jengja kinuan jashu hakani kari kijungi kalong ga eke eke basrusi ka bakthang bat ka bapat ka donot bat sakawai pat kalong ba ngawan ngadondong kebentaban ai play ke sarkar ke bala syamkia kumai kani bangangai scam banginyo ban kem ya kum kita beri bawan le dusman ya ki kulung ki badang long innocent ki balong ngala banong ba kum kita beri bawan le kum kani kam ki beri ki balong kawat ya kawat nomor balai ki kulung ki dam telot kimdan ka bor banyak pun hilek kum kene kejadian ngakon dam iki bat ngaduai nga ai play ya pi kum kilong kami kipat ma ki beran ha kani ka poru nomor bilawan kenang nakabenta bat pen sngo ya ka ei ka bangi kum kipat ba ngidon kata kajing sngo bat kajing pang ka dokno kajungi bat tu ai pangin nyai long kum kita gibriu dipapit ngor bat ngibastan kumba ngitip baka ngiong ki khasi ki jungi kidai ki riu te briu te blai hangnu gadon kum kata shu mentang to ai bangin nyai ngini ha bangin leche lagi yin isam ngini duai nakamenta kari baka jat ban riu ki jungi yang ni kum ki jat ban riu khasi kari kristan kabangi semule aran bangin ong ya kataru bakat kum kani ke jinja yaki kelung belong so innocence kum ni ke jinja kawanja deki briu la jongi ki balle kum kini ki jatka kalau ke jinja buram ya ka jat briu jungi to ai bang election ni nang ni shkmat bang mi nyieng ya telilang kum ki kun kristan kum kata ka Christian state bang nyieng bat ngin duai hakmat blai tang de ki jing kren ke jonga ka pinjan blin ke kuwi
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.